KHUBOR P Baro, Kanigade Kadudarshan Meghalaya, but Nipidang Sombahai P Baro, Shaki KHUBOR step, Shwaban Pa Shaki KHUBOR Kibabania, Ninipet Shwai Kimat Bakongsan. Kajing appear jing what Hapo Kasing UDP Kalapau Pertay Shwa ka MLA election. Penlong ka KSU da ka Black Flag Bite Rally ha Shillong, hadian ka jingkot ka ba katsan sngi jong ka jing I4. Kirshan kinong yalam ka ilaka nongkli ya ka Shri Cement Plant, ong bakan ay jing kam ki jing tay bat ka jing ay jing mantoy ha ka puli puthi. Menjor ka kanhun menteri jong ka sarkar pedeng ya ki project penroy ki bapalat khatlai 1000 crore tengka kinthop ka jing penhe ya ka lentiral bat penlong 4 lane ya ka Surak Bihar highway. Bat penliam ke India ya ka Pakistan da san lalai yo rung sha ka kala babuat jong ka Limpung Hockey World Cup. Mentang ini phashwa shaki KHUBOR na kalenga jala. Ka jingye phe jingmut hapo kaseng UDP kalapau perthei kat ba sakumba shisnam shiteng banpoi ka election shaka yeng dorbar thawan. U president ka UDP uba met ba lingdo ula ong ba gajingye phe jingmut kalong ka ba jurja manla kapor hakanu kanu ka seng san perthei bat la ban pen bet leng ba kilat kilinti kibala seng. Ka Central Executive Committee kala IBOR ya u ban khot ya ka parliamentary party bani karen ya kijing e balawanra da kinomik mat ke UDP. Working president uba polling do ula KHUBOR ya ki KHUBOR bat ula ong ba ya kijing e kidang ya kren. Ula ong ru ba ula yo sngau ya ki KHUBOR hamsaya ba kidon ki MLA ka UDP ki batmu ban pen yaso bat ka BJP. Henry omdan jing tip ban pen tikana ya kum kani ga jing le. Ula ong ba ya kanu garai en shim tang hadien balaya mirjing mud bat baro kinong yadan benta bat kaseng. No, not acknowledge. I have said differences will always be there. I mean, in a family only, with the father, the mother, but doesn't mean that is a character. So, no. You are free to share any kind of opinions and views that you have. That's your personal. These differences will be there always, not only in the party, any political parties. Open regional party especially, I have mentioned today also that we always have a platform where each and every stakeholders can display their concerns, their suggestions, their opinions, their views. That is what it is. So when we listen, we address back. All becomes very satisfying. And today we ended up in a very positive note with the party. Very positive. The view of the council is that the party president should immediately call PP, meaning the parliamentary party, and discuss all grievances aired by the MLAs in the PP. Only heard rumors, but I am not in a position to comment since I don't have much information. Ka Khasi Students Union hakasi balang kala pelong ya ka Black Flag Bite Rally hakaleng kanong ba Shillong hadian balakwet ka ultimatum ka bakhat sansi bala aipor ya ka sarkar Meghalaya ka sing ka dawajur halor ki santili ki mat kenthop ya ka ban pensangi no ya ka public hearing kabala long ha ka lifeway tarik unaitung hador ka project Shri Cement ka jingpentre kam ya ka MRSSA ka kijingkala ha ka thungkam sarkar bat bande AA halor ka jing thungkam ha negrims ha pedeng ka jingya rally la donru ki jingpenwet da ka ba kawang mau ka jingpen julor ya ki kali bat ka jing thambor ya ki riupat ba kat ba ki babuan ki dukan ki khang u general secretary ka KSU uba Ruben Najar ula pen bana bakandon biang ka jingeki ha ka arfoi tere unailar kenthop ya ka jingyat pat ba bat ka jingyi shong kalan mungor ha khandai lat. We have made it clear that the 5 demands that we achieve
that the union have made out to the government on the 3rd of August. Till date, we have not received any compliance with our demands as of yet. And today, we have organized a black flag bike rally. The black flag indicates we condemn the government that it is silent on the demands that the union has made out. And on the 21st of August, we'll be having another agitation. That is, we'll be having a rally from JL, from the office of the Custodian Union in JL, and there will be a sit-in demonstration in Kendailan. And these agitations and protests will continue day by day unless all our demands, the 5 demands that that the union have set to the government, is made out. I am not aware of such incident because the rally has just ended and we were in the forefront. So if there's any kind of violence, then from the union side we will not condone that, because we have strictly reiterated to all our volunteers, to all our members, not to create any law and order situation, because this is a peaceful rally, and we will see to it, because I have not seen anything, or I have not received any kind of report as of yet. Ki pulit jong ka jala ki lakam ya laingut kinong ya lambah khamat jong ka KSU u President u Raymond Kharjana u General Secretary u Ruben Najar but Vice President u Penkemen Lang Sanmit hakapor shitting sinya jong ka miet singibalang hakabaya day bakajing klumar hakapor bakaseng kapelong ya ka Black Flag Bike Rally hasilong ki pulit ki ong baki shapen ngat hakibabuan ki kendoan jong ka Bharatiya Nyaya Sanhita ki bakan thop iki kitu ki baya day baka jingpen julor ya ki jaka patba wanra jingpen mensau bat ka jingpen long jingelum patba bian ki pulit ki laong baka ni ka jingyat patba ka wanra ya ka jingjulor ki laiphui tili ki kali bat buongut ki brio ki ba mensau harengkat baka jingsha keno badan ki ba dan ka jingkawang mau ka jingwyang ding ya ki kali bat ki jingle thombor hakapor shitang miet ki pulit SF10 ki lalet kier tawyar ya ka office jong ka KSU hajayao padeng ban kam ya ki nong yalam kani ka penlong ya ki nong shong shnong ban yele persha ya ki pulit kabala penlong ya ki pulit ban pendon kam da ka tear gas khnang man be ya ki patba ki nong yalam jong ka ilaka nong kli ha East Giant Hills kila penpawi ka jingkershan jong ki ya ka jing terwa jong ka Shri Cement Limited Plan da ka baong bakani ka project kan wanra ya ka roi kapar kan thawi kilat yo kam yo jam bat kan wanra ru ya kilat pulie puthi ki bakhamba u secretary jong ka ilaka uba F bare ula ong baka ilaka kaya trailang bat ka company ban wanra ikilat yo kam yo ajam ki surok ki babha ki jingte bat ki wei ki mat ki bala ban kentiu ya karoi kapa jong ka than udaloi en suklan ula ong baka ilaka kalakerpat ban ai ya ka school na ka banta ki khna na du nursery hadu class 12 kinong mi khmat ki lakerpat ki seng san hima bat ki seng bhalang ban kirshan ka jing thrang ban kentiu ya ka ilaka ula ongru ba kitu ki ba persha ikani ka project ki don ka hok ban pen pawi ka jing persha jongki henry ukantat ka jing kanwa ba kinong kershan ka project ki khang ya ka surang ula ben rap balakan tu kinong shongshnong ban shimbenta ha ka public hearing compare la kinong kershan ni ki persha ya ka ni ka project ajing siya ngi kum ki rang ba ki ba pet ya karoy kapar kajing sa den ki kun ki kiti jong ni hang te ngi ang not bat ngi don kajing tmu ban pediang ya kini kachri simen haga nong rim ban wanra kajing gela namara kajing syam kajongi bat kajing yo i jongi ngi im hagita ki jaka ngi sa den habarok kikam namar ba kajing duk kaban ngi kibi im hagite ke jaka dai na kata kata ngi biang ni jing tuwa jong ka Cement Limited ban seng khana hagite ke jaka jong ni si manjur ban biang ya kata ka jingwan jong ka Cement halo kanong rim ba ni ya hulang ni yang idlang kalau ke school ki kun jong ni kiduk ki kerdo Hidon di kajing kren bat jing yakut bat kasinan
Makan air ru yang ini ke way ke school. Ke mana tu nursery school. Hadu mana dia 12. Nang ba hikun jongi kinyo ya ke jingnang dusta. Beteng ka MSSDS ya ka recruitment drive hakasingi balang ka baar ha East Giant Hills hakasingi balang terwa palat 10,000 tili ki kam haki benta ba pher ban pliela ya ki samla ki balabyang ka kerdan puli la pelong ya ka ni ka recruitment drive ha later ke secondary school hapo ka saipung CNRD block hakaba kinong wat kam kilayo lat ban yakendu bat kinong ai kam haki benta kum ka kwat ka khya ki kamshna tiar ki kamshna kali bat ki we pat ki benta ka MSSDS kala yathu bapala lai photili ki company industry partner ki bala shimbenta hakani ka recruitment drive but ki donru ki lat banlet arpren apprenticeship sha Germany haki kam ba pher but baro ki jinglut en beilut kani ka recruitment drive kan long kan kut haka arpoi terek unailar ha lumshnong community hall kinong wat kam na MEGHALAYA kila ban register ru haki block lani district center ki bajang tambat ki mintang ine phashu ki khubwa ne kaleng ka than sha telami Manhanin kasni ki kakia netizen kila pelong ye kajingyat patba hapo Imphal, Manipur, da kabadawa ye kajing penthamai jongka National Register of Citizen, shuwa ka census. Hakani kajingyat patba la penpaw ye kajingdawa, kum ki jing pen shisha, bat ki jing penthamai ye ki record jong kinong shnong, shuwa ban penlong ye ka census. Kini kinong ki khot ban shimkya ya ki mat NRC da ka babanjor ka jingdan kam ban pendap ikini ka jingdan kam baro shwa ban penlong ka census तो वहाँ का जो हमारा मैतेई लोग का घर तो जला दिया है वो लोग मैदान बना दिया है उसका कैसे काउंट करेगा ये सब हो रहा है तो अभी सेंसस को रुकवा दो पहले एनआरसी करो या कोई और मैकेनिज्म उठा करके वो लोग रिस्क लेकर के पहले जो बाहर में वाला लोग उसको पहले निकाल दो उसके बाद सेंसस करने से ठीक ठाक रहेगा मणिपुर को भी शांति मिलेगा सरकार को भी शांति मिलेगी बस सुनता नहीं वो लोग इसीलिए आज भी आवाज उठाकर मान लोग आकर के यही बोल रहा है अभी हाँ व्हाइट पेपर चाहते हैं क्योंकि वो लोग आज भी ले सकता है अभी तुरंत वो लोग इमरजेंसी बुला करके कैबिनेट डिसीजन ले सकता है हो सकता है अभी मणिपुर में सेंसस नहीं कर सकता है अभी मणिपुर का सिचुएशन इतना खराब है इसीलिए हम लोग थोड़ा सा कोऑपरेट नहीं कर पाएगा सरकार कोऑपरेट नहीं करेगा तो कौन इधर का जो भी एम्प्लॉय कैसे जाएगा Menteri Rangba ka Tripura Umanik Saha menhinin kasi ulapli perdaya ka Bharat Mata Canteen kam Night Shelter House ha GBP Hospital hapo Agartala ya ka bala pendut saw point khandai phukhandai kulur ha ka jingshna ya ka kathong kadei ban ai ya ki jingbam bat ki jaka sa shakinong apnong pang kham tam ye ki tu ki bawan na ki jaka bajangai hapo jong kani ka sinjam kinong apnong pang kila banyo e ka bam hakador ba shiphoting ka bat ka jaka sa miet hakador ba arphoting ka sarkar ka banrap ru ba kani ka jaka sa kalong ka basngan usaha wala karpat ekonomi khamat bat kinong penyat ban penti kana ba ka jinglong jingman bat jing penyat hakani ka yingsa kalong ka bayat bet khanang ba kani ka jing ai jingrap kalong ka babyang na ka banta ki bahayeng hasem kinong pang Mentang ine phashu ki KHUBOR na kalengkari. Ka kenhuan menteri jong ka sarkar pedeng ka balapenya da u menteri rangba du kari Narendra Modi haka singi balang kala menjer ya ki project ki basongdor palat khatlai hajar klor tingka kenthop ya sautili ki project railway multi tracking bat ka jingpen he ka surak ba ha Bihar ki sautili ki project rail kin shongdor khandai hajar sauspa san folklore ka bat kan penyar kumba sauspa shipau kilometer ya ka lenti rail hakaleng ka Andhra Pradesh Odisha Tamil Nadu bat West Bengal ka kenhuan menteri kalamenjuru ya ka jingpen he ya ka surak ba ka ba prapu 8.2 kilometer jangka Muzaffarpur Sitamarhi Sanbarsa section jangka National Highway ba arpu ar
Habihar hagajinglut kaba lai hajar sunspark handai po penyo pulai klur tingka. Lakmi lenti bakani ka project kan penyaso iki khappuat jong ke India bat Nepal ban pen kloy ka let ka wan bat ban kentiu ya ka kamai ka ji bat ki kam jongo kai perthai. हावड़ा खड़गपुर पर बालेश्वर भद्रक तापर जखपुरा आहरी तले कटक भुवनेश्वर देकी तले चेन्नई को जहाँ जाऊँगी यही कंप्लीट लाइन को 4 लाइनिंग करवा आम समस्ते जानी जमती श्रद्धेय अटल जी 4 लेन हाईवे सृष्टि करते देश सारा से ही भली माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी एबे करुछंती 4 लाइन रेलवे नेटवर्क 4 लाइन रेलवे नेटवर्क रे हावड़ा रु चेन्नई आज एथिरे 2टी प्रोजेक्ट सैंक्शन होईछि जहाँ ओडिशा को बेनिफिट होबो सेटा हैला खड़गपुर रु भद्रक और भद्रक रु हरिदासपुर खड़गपुर रु भद्रक रानीताल 4th लाइन और भद्रक रु हरिदासपुर 4th लाइन यही 2टी प्रोजेक्ट हेले गुड़ाए जहाँ हमर ट्रेन रो टाइम बंचिबो नुआ ट्रेन चालू करि पारिबा दिल्ली पाई अन्य सब राज्य पाई जहाँ आमर समस्त बहुत दिन धरिकी जहाँ डिमांड थिला से डिमांड यही 4 लाइनिंग रु पूरा होबो U nongmi khmat jong ka US share India u Sergio Kor menhinen ka singi u ong baga Jammu bat Kashmir ka dei ka benta ba kongsan jong ka India bat upen pauru ba Washington kan perkhat i ka jing ai jing mut halor ka lek ka wan shakani ka Union Territory u Kor u lakran ya kani hadien ka jing kendu jong u ya u menteri rangba ka Jammu bat Kashmir u Omar Abdullah haga jing wan baningkong jong u Hasrinagar Ula arjing ro ikila jingada bala shim da ka sarkar pedeng bat kinomi khmat jong ka Jammu bat Kashmir da ka ba ong ba kani ka sinjam kan wanra e ka shongshangan hagani ka than u kor u ong ba ka US ka dang pit binya man ka por ka jing ai jing mut halor ka let ka wan bat en wat binya lada yakini ka jing ai jing mut ba menta don kam ne em ban pen sanjor ka America ka dang bo ka jing ai jing mut level 4 do not travel na ka benta ka Jammu bat Kashmir. We will be looking at if the travel warning that is imposed, that is recommended by the United States, is something that should be downgraded. It is something we're going to look at. New Delhi, the Chief Minister here, the government here, we believe have made some incredible steps to keeping this area safer. This is an important part of India, and so I'm here visiting for the first time. It is an incredibly beautiful place. And so I'm thrilled to be here, thrilled to see this place. We just had a very good meeting, and we have some follow-ups that we hope to take back to Washington, back to Delhi. The United States puts out travel warnings, and every so often we reevaluate those travel warnings. I cannot make any big announcements here today, but it is something we're going to look at. New Delhi, the Chief Minister here, the government here, we believe have made some incredible steps to keeping this area safer and making it more safe. Mentang ini pasha ki khubor ne kaleng ka perthai. Penlong ka Peru ya ka second national multi-hazard earthquake drill jong usnam 8,000 arpen rio mensing thoding ka jingpen wonder na ka benta ujumai ba pra point pra magnitude ha ki khat pra tli ki benta jong kani kari la pha ya ki ken hu nong pelat em shaka nong ba lima kum ka benta ka jingkilan bala ya lamda u president u Keiko Fujimori bala penlong ya ka da ka National Institute of Civil Defense Hakani ka jing kilan na penwandur buon ki jing ujor ki jing julor ki bakken thop ye ujumai uslap bajar bat ka jing shlei khnang ban pen khlan ye ki jing pen khre rupa bat ki senjam na ki benta kini ki jing ja kani ka jing kilan ka longru kum shi benta ban rakhi ka jing dap khat khandai snem jong ujumai ba pesko 8,000 nyo hadin ka jing wanling shop ujumai bajar dangshen hapo Venezuela bat Colombia Mentang ini pasha ki khubor ye lek kai.
Penliam ke India ya ke Pakistan da san lalai haka jingya kendu jongki haka pool di haka lempung FIH Men's Hockey World Cup 2018 Rio. Bat kala penkut no sandon ni ke jingya linti jong ke Pakistan haka ni ke lempung. U captain ke India u Harmanpreet Singh but u Abhishek ki thap mar al kun. Kat ba u Hardik Singh u liyo ban thap ling ba ke penalty. Ke India kala thap saula ar haka kelas step bat ka pinjlan ni ka jing thap kual jongka da san la ar haka kala ka balai shwa ba ka Pakistan kan yo thap shikul ka England ka poi hakilar du jongka pool di kat ba ka India ka wan ba ar ka Pakistan bat ka Wales kinile kai haka classification phase ka East Bengal FC kala rung sha ka final jong ka Indian Oil Durand Cup ka ba Shispa Laipusan hadien bakala job ya ka SC Delhi da san lalai da ka jingi shot penalty hadien ka jingi le kai ka ba khat ka ba khlem dan bathap goal ha ka semi final ka ba ningkong ha Vivekananda Yuba Bharati Grirangan ha ka singi balang u goalkeeper Prabshu Khan Singhal ulalong unang ile kay ba pau bha nakbenta ka East Bengal hadien ba ulala banyada ya ka penalty thap u Mohammed Bazim Rashid ya ka penalty but wanra ya ka jingjob ya ka East Bengal ha ka final ka East Bengal kan ya kun persha ya ka kenhuan ka ba job hapdeng ka Mohun Bagan Super Giant but ka North East United FC Ti mintang ini pet ya jinglong jingman ka sun beneng hakaleng ki benta jong ka jela. Hatura ka jingshit kalong lifeway degree Celsius but ka jing kreat kalong arpusaw degree Celsius ka jing sngam ka haw kalong khandai pau na ka shispa ka jing hap slap kalong 0.1 mm Haba panshanong ba shilong ka jing shit kalong 8 degree Celsius but ka jing kreat kalong khat khandai degree Celsius but ka jing sngam ka haw kalong khandai pua na ka shispa ka jing hap slap kalong khatlai 0.3 mm kat ba hajuai ka jing shit kalong 8 degree Celsius but ka jing kreat kalong 4 degree Celsius ka jing sngam ka haw kalong khandai pulai na ka shispa ka jing hap slap kalong 0.9 mm ka jing batay ka jing long ka sun beneng hatura shilong bat juai ka sun beneng kandum lo bat kala banon ka jing hap slap hakibabun ki jaka shwaban poi shaka bukut chung ka thup khubuang ini pet byang sa shisiye ni kimat bakongsan ka jing appear jing mot hapo ka sing UDP kala pau per theshwa ka MLA election Penlong ka KSU da ka Black Flag Bite Rally ha Shillong hadien ka jing kwet bakhat sansngi jong ka jing ai puat Kirshan kinong yalam ka ilaka nongkli ya ka Sri Cement Plant ong bakan ai jing kam ki jing te baga jing ai jing mentoy ha ka puli puthi Menjur ka kenhuan menteri jong ka sarkar pedeng ya ki project penroi ki bapalat khatlai hajar crore tingka kinthuk ka jing penhe ya ka lentirel pat penlong 4 lane ya ka surak Bihar highway Bat pilliam ka India ya ka Pakistan da san lalai yo rong sha ka kala babuat jong ka Lampung Hockey World Cup Ti parlok katung ila poi shaka bukut jong katup khubwa jingi menta kastam tat hadu bangin de shem yang bat phi shibet gajan miet kuble ye phi barwa